I secretary jangga zone 4 nantai president nantai ba kalu sebagai president jangga senjokis janggi rangba nantai ba jauh di secretary nantai ya iba olunsun bidan kadang ni por kumu kongsan jangga ni program hagani ka step nantai ya i father Andreas ibadai special director jong ka Sinjuk jong ki Rangba jong ka diocese pada Felix Lingkoy ibadai parish priest jong ka parish Balang pada Wanlam pada kat agni Por ibadai secretary jong archbishop nang ta ya ki Parangdo jong ibarkai ibadai nang ni nang ta ya i badip nang ta ya i ba Kennedy ki ibadai ki MLA ki Menchua jong ka ka area sekali ka tan nang ta ya ki rirong ba jong ibarak ibadai nang ni syakad yang sekaman nanti sekaman kita kat kini kepor sister ibu yang nanti kini kepor ada kami siap ke basuh burama itu kita taipi bar kami siap basuh komen pandan kat bat pi mentega sengi na last komen bat pilak kot dengan nanti kini kemas berkut hot ai bisa betsawan bat ngas komen pandan kat pi na ke bentag kini kemas jong kejing sedang jong kini ka jingkudu lang jong pi kirang ba jongka archdiocese kadi ga bakongsan hadu kata bani i kirang ba jungi hon kirang ba jungi kolong kumu jusai bukhot berjarjar ke ketien hende ka kampat pilong ki ba shlur haki bon ba kadi ha yeng sem kadi ka imlang salang kadi bo ka balang i ke ji shlur jong pi kirang ba ke jing trestom jong pi kirang ba kadi ga benta ka bakongsan hadu kata na ka benta jungi ni duai na ka benta jong pi kirang ba namar bakalong ke bakongsan ba du kata ki rangba akasi jugi kidan sipun ba ki deng men kiang be kejile ki babun hakaci im juki shimen hakaci im kamtam hayeng asem barkum juru hakim lang salang ngiran ka banduai nam ta jupi kirang ba ban ngi sukmen na gani step ban i sipun kene mapilewan be na keleng ki jaka kidan ki parish ki bejan kidan ki parish ki bejangai hindai pilawan be na keleng ki jaka bandan nadu mentagaski hot la shagaski ngin sa kambun jusuk kirang ba ki banwan hendrai pi ki balawan nadu mentagaski kede ki ki bangi da sungu yuble namar ban i kaningut kirang ba haka archdiocese kede ki jinggur ku ka bakrau do kata na ka benta jungi ai ba ko to kamen sim jong ka jing trechtom kamen sim jong ka jing jarjar jong pi ka jing men sim jong ka jing sha jong pi kalong ke ki mau ko dor na ka benta ka balang ba na ka benta ka imlang salang jungi kade ke ike ke bakrau do kata ba ngas ko kemendru ha kadi ke step ke jinolang jogi MLA jong ka mausen ram ngalai kendo i hapo parish mausen ram kam menshwa shabi nong MLA but man ka program na julak berbor i hapo parish mausen ram hadir mi ila shajiet balong MLA ila sukmen bar kadi ke mensiam jong ka jing ialah ke jong ka balang kadi ka bakrau ba haka denur ke mensiam kecugi but haka weni ki parish bangalai ka program jong kirang ba bangladan ro ka performance ngi nanang try inong dan show ka performance ngi dengan lap ila syang baro ichiski haka program jong ka zone haka tu ka parish but ila simentalang nasuban ong kini golong kaduk sa ka crown na ka benta jong kirang ba ibriu ki ba don ya ka benta ka ba crown haka imlang salang handai ki kloiru pandan beta haki kam jaga balang mde na ka benta ila de ndrei na ka benta ka jing jaga balang ngisno bedong mangikirang baru gidan ila ka jong ka jingket ngidan ila ka jong kelengkor haka jing jungi ka baman la kasngi dana pren jupi ki badai ki kam ki ba lesi ki kam contract ki di contractor dana pren jupi badai ki officer dana pren jupi badai ki nongikai dana pren jupi badai ki kam la jong per hendrei hapren ka jingket ka babon jong ka jing jong pi pikloi ruban ong ngidai bandan mata hagikam jong kebalang kini kede kemen siam ko kongsan ba na ka banta kirang ba jungi namar ba kirang ba kilong ru kirishat kibaskem jong ke imlang salang kumju jong kebalang ho ngidan ni kisamla ru kidan ya ka benta ka bakrau ba haka jing jong kebalang ngidan ya kikintei kibalong ka mensiam na ka benta ka jing jong ka yeng kesen ki imlang salang ba kebalang hande ki ramba kidai ki rishab kidai ki paya ki baskem na ka benta ka yeng desem na ka benta ka imlang salang